Ki khubor ka Rbdca TV ka umdi basnyam bat penjaslian Ongrupa Premium Meghalaya. Ka Rbdca District Cricket Association haka nyotrik uyayong aja apunriu. Klub li perda ya ke Lympung Ïalehkai cricket beratip kum ka Pahamsning T20 tournament bara pelong Hamadan Pahamsning nongkra Rbdca District. Lapli ya ke di Lympung Ïalehkai dau acting serdar ke ilaka nongpo serdarship uba liu starling do ubala long kum kongsan ringkat ke jing sakilang president ke Rbdca District Cricket Association uba regional kharkamni berkiwe kinongkit kam berki coach ka BCCI. Haga ni Lympung Ïalehkai la ailat ki kena banyakun haga kerdan under 16, under 19, under 23 bat ki senior. Haga sengi sedang jong hajing Ïalehkai. Kapanta 12 Panthers kalai kun persya ya ka nong kelem Tigers. Haga ba kapanta 12 Panthers kala job ya ka jinga kun da sau pesan run. Haga ni kapor ba kumui. Haga ju kapor kumui nang inang yalam hap seng balang hapo Rbdca District. Ga itanat habang ipai nakaway kapor i habay day kanika jing organize kanika football tournament day ka bomju i ikot ya ka cricket tournament ban organize ha kiniki area ba kidong kithan kijongi day ha kanika kapor le se ka day kasin ka bankong ka ba ngawan banong kumu guest ha bay day ba kanika cricket tournament nga sokmen bat nga sautanat hakajapor nga soban ai kublei kinong punya itu wa kilala bat nga ai kajing kepok riang ba nang ne sakmat ba kinang la isu ban organize khamba hakiwei bat hakis isngi bat hakis nem gibanwan bat isu nga songru ban ai kepok riang nam ta kiniki kun samla kijongi ki ban kedong kathan ki ban sai Ïalehkai matakasi hoi hangne ngitip kumulaong nau Sharman wakidan kumba santli kita ki tim ban Ïalehkai hakaneka tournament buat habanga yosngeu ya ki karteng jong kita ki santli ki tim ki lightly ki tim kidei ki bahap apo ka Ïalehkai nang po scholarship kata ka phanta nang ta kanong klem bat kawa amtro kini ki lightly ki jaka o kini ki lightly ki tim ki ba hapo ka Ïalehkai nang po scholarship bat habang phai par sapo yam bat ka lumsapet bening kamdei ke bahap apo ka Ïalehkai nang po scholarship nilarang simpat aku wi kaliang bangadei nong yalam seng malang kahapat ha ka dong Rbdca ke jong dengan sultanan bat ngai kit bok riang sa sistem ya kini ki nong peniat di barang la susu one organized community jat termen hakiwei pat ki banta jong dong Rbdca bat khamtam ya phi player ki ban Ïalehkai bha ha kane ka tournament bat tournament scam bakini ki artli ki tim ki ban Ïalehkai menta kasni ka nong klem bat ka penta bakini ki artli ki tim le se ki day ki nong job nang mata ka tournament ha kaneka tournament kini ki santli ki teams ke bangila shim ki players kumba khat prangut ko ki teams ke dehi ki players ki bangila registered hapo jongkari boy District Cricket Association lemba ki unit ki bangidon hapo Eastern Rbdca Western Rbdca Nongpo Academy bat ka Pahamsning Academy kini ki teams ki ba kin Ïalehkai hene kamdi Ïalehkai Ïalehkai ba kan job namta ila de shimat hari kade jingjop namta ka team mar kani ka ju ki teams ki ba ki sapmi pat ya ki players ki ba kila ban mi khmat na ka district jungi lada ka state kadon kam ya phi iwe bewe te kata di ka we ka ba miso ban mai phang ne ka por ka jimut but aim and objective jong kari boy District Cricket Association kade namta kane ka jing peniat in the tournament kade spenta shimat ban kentiu ya phi players kamdei namta ki we pat ki players kin wan nabar kin wan Ïalehkai hindai kin namla ban kiu pat sha ka benta ka bakin mi khmat na ka district ka jungi namar gidon kam ya karta ka bakham tuna ya ka art place nem support makin long ki players ki badangla ban mi pat na ka district
had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.